To ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka sngi ba ngin ïoh ban ïa sdang biang sa shisien pat ïa kane ka jinghikai ha kane ka sngi kaba nyngkong jong ka taïew. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba nga lah ïa kaba ngan ai sha phi kane ka ktien ka jong U Trai ha ka jingïadei bad ki jinghikai kiba bun kiba nga la hikai. Bad mynta ka sngi nga don ïa kaba ngan ai sa kawei pat ka jinghikai kaban long ka jingmyntoi ïa phi haba phi ïaid lynti ha kane ka pyrthei ban shakri ïa U Blei. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, lehse ka dei da ka jingduwai. Hooid, ngam kren ïa ka jingduwai, hynrei kane ka dei ka jingduwai kaba nga ju duwai bad kaba nga ïohi na ka Baibl ba ki briew ki duwai. Bad nga ngeit phi ruh phi ju duwai ïa kane ka jingduwai kaba ngi shait duwai ban ong, me tip lut ïa nga, A Trai. Nga ai kyrteng da kata. Phi, ngan sa ïathuh ïa phi, lehse haba phi pule ïa kane ka kyrteng, lehse phi lah phin ong nga sngewthuh lut, nangta nga, balei donkam ban da hikai ïa kane. Namar ngi tip ba U Blei u tip lut, hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi ïa kane ka por ba lada phi mut ban duwai ïa kane ka jingduwai kaba ong, A Trai, me tip lut ïa ka jingim jong nga. Nga kwah ngan sa pyni ïa phi na ka Baibl ba kane ka dei kawei na kiba khraw palat ha ka jingïadei bad U Blei shimet. Kane nga kren ha kane ka por ba kane ka dei ka jingïadei kaba shimet ka jong uwei pa uwei uba ngeit, shynrang ne kynthei. Ba kane ka ktien kaba phi duwai, kaba phi ong sha U Blei, A Trai, me tip lut ïa ka jingim jong nga. Kane ka ktien ka dei kaba khraw, kaba hajrong, ka dei ka nongrim, ka dei kaba ngan ong kumno, ka dei ka jingïadei kaba arngut hapdeng jong phi bad U Blei. Ka long personal, ka long kaba shimet bad U Blei. Bad nga da ngeit ba kane ka jinghikai kaba ngan ai ïa phi mynta ka sngi kan dei kaba sngewtynnat, kaba ai mynsiem, kaba ïarap. Namar balei? Lada phi tip ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi, kan pynlong ïa phi ba phin lah ban ïaid shakhmat bad U Blei. Ym dei ba ynda haba phi sngewthuh ïa kane ka ktien ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi, don ki briew kiba ong, oh, leit jingïaseng leh aïu, U Blei u tip lut ïa ka jingim jong ngi, u tip ïa nga, ngam long kumta, ngam pat long kumta. Don ki briew kiba kren kulmar kumta. Ha ka jingshisha, lada phi mut ban shakri ïa U Blei, lada phi tip ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi, kan pynlong ïa phi phin lah ban shakri ïa U Blei, ban ïaid shakhmat bad U Blei. Bad phin ïohi kan don ka jingmyntoi kaba khraw bha haba phi sngewthuh ba U Blei u tip lut bad ba u sngewthuh lut ïa ka jingim jong phi. Lada phi sngewthuh ïa kane kaba nga kren, kan pynshlur ïa phi, ym dei ba kan pyntieng, ym dei ba kan pynnoh mynsiem ïa phi. Hynrei kane kan dei ka jinghikai kaba donkam bha ïa phi. Lehse nga kren ïa kane namar ba nga sngewthuh ïa la ka jong ka jingim ha ka jingïadei shimet bad U Blei. Phi, nga kwah ngan sa pyni ïa phi kata ba nga ju sngewtynnat, kane ka dei kawei na ki rukom pyrkhat kiba don ha ka jingmut jong nga lane ka rukom sngewthuh jong nga ha ka jingïadei bad U Blei shimet. Ba kane kaba ngan sa pynhikai ïa phi mynta ka sngi lane ngan sa kren, ka dei kaba nga ju pynmlien ïa kane, nga ju sngewtynnat ba ngan shong bad U Blei para marwei ha ka jaka kaba nga duwai. Nga kheiñ kordor ba ngan ïoh ïa kaba ngan kren ïa U Blei ha ka jingmut, ha ka dohnud, bad da ka ktien kaba ïohsngew. Excuse me. Ha ka jaka kaba nga duwai marwei, nga sngewtynnat ban ïathuh lut ha U Blei haba nga tip ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong nga. Te nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl kum ka jinglamphrang ïa kane ka jingkren. Te ngin ïa pule nyngkong eh ïa kane ka ktien kaba ong, me tip lut ïa nga, A Trai. Kane ka dei ka jingduwai kaba nga shim na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 139. Bad lehse bun na pdeng jong phi phi shait pule ïa kane ka Salm kaba 139. Lehse ha kane ka kitab Salm kaba 139, lada phi tip, ka dei ka Salm kaba khraw haduh katta katta. Namar ka Salm kaba 139 ka dei kaba U Blei u pynpaw ha u David ïa ka jinglong Blei jong u baroh. Ha kane ka Salm kaba 139, Phi tip U Blei u pynpaw lut ïa ka jinglong jong u. U pynpaw ba U Blei u dei uba tip lut. U pynpaw ba U Blei u dei uba dap lut ïa ki jaka baroh. U pynpaw hangne ba U Blei u dei U Blei uba don bor halor baroh. Kita ki dei ki jinglong kiba don ha kane ka Baibl, ha ka kitab Salm ka lynnong kaba 139. Sa pule ma phi kane ka Salm baroh kawei, 139. Halor jong kata ka nongrim phin sngewtynnat ba ha kane ka Salm ka kren shaphang ka jinglong ka jong U Blei baroh kawei. Ngan ong biang sa shisien, ngi ngeit ïa U Blei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. Ngi ngeit ïa U Blei uba dap ha ki jaka baroh. Bad ngi ngeit ruh ïa U Blei uba don bor halor baroh. Shi ha ka ktien English ngi lah ngin ong u dei u omniscient God, U Blei uba tip lut ïa kiei kiei baroh. U dei U Blei uba long omnipresent God, uba dap ïa ki jaka baroh. U dei U Blei uba long omnipotent God, u dei U Blei uba don bor halor baroh. Bad ïa kata la thoh ha kane ka kitab Salm ka lynnong kaba 139. Te ngan ym pule lut ïa kane, hynrei nga kwah ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong ter ter, to ngin ïa pule. Kane ka dei ka jingduwai ka jong u David. U ong kumne: A Trai, me la ïit bad me la ithuh ïa nga. Me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Me ïit bniah ïa ka lynti jong nga bad ïa ka jaka thiah jong nga. Me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Naba ym don ka ktien ha u thylliej jong nga, hynrei ha khmih, ko Trai, me tip ïa ka baroh phar. Me ker ïa nga na shadien bad shakhmat, bad me la buh ïa la ka kti halor jong nga. Kat kane ka jingtip kaba phylla eh ïa nga ka long kaba jrong, ngam lah ban kot ïa ka. Phi, hangne phin ïohi ba u David u don ka jingpynpaw ha ka jingim jong u, ba u sngewthuh shaphang ka jinglong tynrai ka jong U Blei, ba U Blei u dei uba tip lut ïa ka jingim jong ngi baroh. U tip lut ïa kaba shong jong ngi, u tip lut ïa kaba ïeng jong ngi, u tip lut ïa ki jingmut jong ngi, u tip ïa ki lynti jong ngi, u tip ïa ka jaka thiah jong ngi, u tip ïa ki jingïaid lynti, u tip lut ïa ka ktien ka thylliej jong ngi, bad u tip lut baroh ïa ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw, haba phi sngewthuh ïa kata ka jinglong kaba shisha ka jong U Trai, ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, kynmaw kane kan ïarap ïa phi shibun. Hooid, khyndiat nga la ktah, nga kynmaw ha kane ka por nga la ktah teng ïa kane ha ki por kine ki snem kiba la dep, haba nga kren ïa ka jinglong tynrai jong U Blei. Hynrei mynta ka sngi ngan kren kham bniah ha ka jingïadei bad kane kaba nga ong, me tip lut ïa nga, A Trai. Phi i, da phi pule ïa ka Baibl, phi hap ban duwai man la ka sngi kata. Phi pule na ka shithi sha ki Nongrum, map, na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 13, ka ong kumno: Ym don ka jingthaw kaba khlem paw ha khmat jong u. Hynrei kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad kiba paw pyrshah ha ki khmat jong u, bad uba ngi ïadonkam. Phi, ym don kaei kaei ruh kaba lah ban buhrieh, ym don kaei kaei kaba lah ban kah ïa U Blei. Ym don kaei kaei ruh kaba U Blei um lah ban tip. U tip lut U Blei baroh. U tip lut ïa ka jingmut jong phi, u tip lut ïa ka rukom pyrkhat jong phi ha ka dohnud, u tip lut ïa kaba rieh jong phi, u tip lut ïa kaba paw baroh. Bad haba nga ong kumta, haba phi pule ïa ka Baibl nga pyni kumta, kam mut satia ba kata kan pynlong ïa phi ba phin sheptieng, ba phin ïaid shakhmat bad U Blei. Hynrei kane kan ïarap katta katta lada phi mut ban shakri ïa U Blei. Kan suk katta katta ïa phi lada phi sngewthuh ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi. Phi, kawei ka point kaba ngan wanrah ïa phi nangne, kaba nga shem ha ka jingim jong nga shimet. Bad ynda haba nga duwai marwei ha khmat jong U Blei, bad ynda haba nga shong ha ki kjat jong U Trai ban mane ïa u, bad ban ban wad ïa ka khmat ka jong u man la ka sngi. Haba nga sngewthuh ïa kane ka jingtip lut ka jong U Blei, ka jingim jong nga ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa nga shimet, bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ba khraw ïa phi. Ha kano ka liang, ngan da ai da ki points ha kane ka por. Kaba nyngkong eh kaba nga lap ha ka jingim jong nga, ha ka jingïadei bad U Blei ka dei, haba ngi tip ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong ngi, kaba nyngkong eh ka dei ba kane ka jinglong, kane ka jingsngewthuh ba U Blei u tip lut ïa ngi, ka ïada ïa ngi ne ka weng ïa ngi na ka jingarsap. Ka weng ïa ngi na ka jinglong arsap kaba ngi don ha ka jingim. Ngi ki briew ngi dei kiba arsap, ngan ong beit kumta. Wat leit sngew ei ei, nga ngeit ka kham khor kata ka ktien. Ngi don la ka jinglong tynrai ba ngi long arsap namar ba ngi tip bym don ba tip lut ïa ka jingim jong ngi. Ngi tip ba i mei im tip lut, i pa im tip lut, ki men kim tip lut, ki para kim tip lut. Nangta ka lok kam tip lut, u lok um tip lut, ki mo shi ai u pastor um tip lut, u phadar, u nongïalam, ym don mano mano ba lah ban tip lut. Nga shait ong barabor ïa ki briew, lada don u briew ba kwah ba leh kumba tip lut ïa ka jingim jong phi, nga kwah ba phin ym treh ban ïaid bad uta u briew namar U Blei u khlem ai kata ba ngin ïa tip lut. Bad kaei kaba nga kwah ngan kren hangne ka dei, nang ïa kane ka ktien ban ong, A Trai, dei tang ma me marwei ba tip lut ïa ka jingim jong nga. Bad lada phi sngewthuh ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi, nga la ong ïa phi mynta, kan weng ïa phi na ka jingarsap ha ka jingim. U Blei u tip lut ba phi don ki jingtlot kiba bun. U tip lut phi don ki pop kiba rieh, ki bym beit, ki bym khuid, ki bym dei. U tip lut. U tip lut ïa kano kano kaba phi pyrkhat hapoh ka jingmut, ha ka dohnud jong phi, u tip lut. U tip lut kaei kaba phi leh, kaei kaba phi don jingpynrem, kaei kaba phi sngew ba phi lah. U tip lut ïa ka rukom peit jong phi, ïa ka rukom pyrkhat jong phi, ïa ka jingmut jong phi, u ïohi lut phi pyrkhat kumno ïa ki briew, u tip lut. Phi i, hangta phin sa sngewthuh ba lada phi tip lut ba U Blei u tip lut ïa ka jingim ka jong phi, ynda haba phi shong ha khmat jong U Trai, kan hikai ïa phi ba ha khmat ki briew lehse phi dang lah ban leh, ban pretend kumba ong da ka ktien English. Hynrei ha khmat jong U Blei hi phim lah ban buhrieh ei ei ruh em. Ba ma kata ka daw lada phi ïeng kumta ha khmat jong U Blei, ka ïada ïa phi ba phin ym arsap ha ka jingim. Ïa kaei phin leh ban leh haba U Blei u tip lut? Ïa kaei phin buhrieh haba U Blei u ïohi lut? Ngan ong noh kumne, ïa kaei phin lehraiñ haba U Blei u tip lut ïa phi? Phi, ka weng ïa phi wat na ka jinglehraiñ ruh. Haba u tip lut ïa ka jingim jong nga bad jong phi, ïa kaei ngin sngew lehraiñ? Ngi sngew lehraiñ ban ïathuh sha ki briew, ngi sngew lehraiñ ban ïathuh sha kiba ngi ïeit, ngi sngew lehraiñ ban ïathuh sha ki nongïalam, ngi sngew lehraiñ ban ïathuh wat ha ki kmie ki kpa. Hynrei ha khmat jong U Blei phin ym lehraiñ, namar balei? Phim lehraiñ, u tip lut te. Lada phim ïathuh ruh u tip lut. Te ka weng ïa phi na ka jinglehraiñ bad ka pynlong ïa phi ba phin ym long arsap ha ka jingim jong phi. Wat leh ban leh eh. Nai leh riewblei eh haba phi khlem riewblei. Nai leh kumba phi hok eh haba phi khlem hok. Wat leh kumba phi ïeit eh haba phi khlem ïeit. Wat leh kumba phi sngewtynnat haba phi khlem sngewtynnat. Wat leh kumba phi sbun haba phi khapnap. Wat leh kumba phi sngewthuh haba phi khlem sngewthuh. Phi, nga ïohi don ki briew kiba ka khlem don kane kata ka jinglong kaba shisur shidur ha khmat jong U Blei. Phi tip U Blei um sngewtynnat ïa ka jingarsap. Phi tip ïa kata shai kdar. Phi tip, ngan pyni phi na ka Baibl. Kane ka dei kaba ki briew ki dom ïa U Jisu dei ha kane ka liang. To ngan pule phi tang khyndiat. Lehse baroh phi ïa tip ïa kane. Pule na ka Gospel ka jong Mathaios lynnong kaba 23. Phin da ïohi hangne ïa ka jingshisha ba U Jisu u dei U Blei. Dei ba u tip lut ïa ka jingim jong ki briew. Phi pule na kane ka kitab, ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 23, da phi pule tang na ka dkhot kaba 25 shakhmat ruh, lehse ngan ym pule shakhmat namar ka slem, da phi pule nangne u ong kumno, u ong: Kordit ïa phi ki nongthoh bad ki Pharisi kiba arsap, naba phi pynkhuid ïa kaba shabar, ïa ka khuri bad ïa ka pliang, hynrei shapoh ka dap da ka jinglute bad ka jinglalot. Me u Pharisi ba matlah, pynkhuid shuwa ïa kaba shapoh ka khuri bad ka pliang, ba kaba shabar jong ki kan ïoh long khuid ruh. Kordit ïa phi ki nongthoh bad ki Pharisi kiba arsap, namar phi long kum ka jingtep ïa kaba la pynïeng, kiba imat ibha shisha na shabar, hynrei shapoh kiba dap da ki shyieng jong kiba ïap bad da ka jakhlia baroh. Kumta ruh phi, na shabar phi pynpaw kum kiba hok ha ki briew, hynrei shapoh phi la dap da kaba arsap bad da kaba sniew. Balei U Jisu u kren kumne kat ïa ki Pharisi, kat ïa ki nongthoh, ki nongïalam hapoh ka niam? Ki briew baroh te ki burom mo, ki da ïa mane, ki da ïa, mo, ki da ïa pynpaw ïa kata ka respect lane kata ka jingburom. Hynrei U Jisu u khlem burom. Balei u khlem burom? Mo, u ïohi ïa kaba shapoh, u ïohi, u tip lut ïa ka jingpyrkhat, u tip lut ïa ka jingkwah lalot, u tip lut ïa kata ka jing, mo, u ong ne, u ong kumno, u ong pynkhuid shuwa ïa kata kaba shabar, u ong naba shapoh ka dap da ka jinglute bad ka jinglalot. Phi, U Blei u ïohi lut ïa kita ki jingkwah brai, u ïohi lut ïa kita ki jingrahah jong ngi baroh, u tip lut ïa kita ki jinglong ba shapoh jong ngi baroh, ba teng teng ynda ngi ïeng ha khmat jong U Blei ngi shait leh kumba ngi biang eh, bad nangta de ngi da mane U Blei, ngi da duwai, nangta ngi da ïam, ngi da jaw mat, bad ngi pyrkhat ba U Blei um tip lut ïa ki jinglong jong ngi, bad ngi da pynbieit ïa U Blei, bad ngi pyrkhat ba U Blei un shah pynbieit da kita ki jingleh mynleh jong ngi. Wat leh pynbieit ïa U Blei, to ngin ym leh kumta bad U Blei. Ai ba phin tip ba ha kane ka sngi ba nga hikai ban ong ïa kane ka ktien, A Trai me tip lut ïa ka jingim jong nga. Phi hangne phin sngewthuh balei U Jisu u sa dom ïa ki Pharisi, namar lada ki wan beit kin shu ong, pynban Trai, ngi khlem beit ka jingim jong ngi ka dei kaba pop, isynei ïa ngi, map ïa ngi lane ïarap ïa ngi kumno ngin leh. Da ki wan pynban kumta, un sngewtynnat, na kata ka daw U Blei u sngewtynnat ïa ngi ba ngin wan ha u kumba ngi long. Balei? Namar u sngewtynnat ba phi pyni beit kumba phi long. Wat ma nga kum u kpa ïa la ki khun ruh nga shait sngewtynnat ba ngan ïohi ki khun kiba khuid ka jinglong, kiba ïathuh beit, kiba kren beit ïa kiei kiba ki don hapoh. Kibym leh mynleh kumba ki ïeit kpa ïa, hynrei ïa lyndet ki leh ka jait pa ka jait, U Blei um kwah kumta. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, U Blei u tip lut ïa ka jingim ka jong ngi. Bad nga kwah ba phin sngewthuh ba U Blei u tip lut, na kata ka daw nga kwah ba phin ïaid bad une U Blei shakhmat, weng ïa ka jingarsap. Phi shakri ïa U Blei, weng ïa ka jingarsap. Ai ka motive jong phi kan long clear. Ka jingmut, ka jingthmu jong phi baroh kaba shapoh, ai ka long beit bad U Blei. Nga shait ong barabor, barabor ïa kata ka ktien. Phim biang lut. Phi don shibun ki jinglong hapoh, jingïaleh kiba bun ki don hapoh. Bad haba phi ïeng ha khmat jong U Blei, nai long arsap, pyni beit kumba phi long. Ïathuh beit ïa U Blei ïa ka jingtlot la jong. Wat nym lehraiñ ïa U Blei. Kiar na ka jingarsap. Wat leh mynleh ha khmat jong U Blei. Kan ïada ïa phi, kan ïarap ïa phi ba phin lah ban ïaid bad U Blei shakhmat. Nga shait ïohi ïa kane ka jingshisha ba nga shait ong ïa ki briew, U Blei u tip lut ne. Haba u tip lut te kaei phin batai ïa U Blei? Teng teng phi lap ki briew ba duwai ïa U Blei, batai ïa U Blei, kren ïa U Blei haduh ba la palat, pyni ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi haduh ba ka Baibl ka da kren shai kumne. O, peit, ngan pule ïa phi na ka Gospel ka jong Mathaios lynnong ba 23. Lehse nga khlem mut ba ngan pule ïa kine, hynrei to ngan pule ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 13, u ong kumno, u ong, kordit ïa phi ki nongthoh bad ki Pharisi kiba arsap, naba phi bam duh ïa ki ïing jong ki riewkynthei, phi duwai jlan khnang ban tyllep, namar kata phin ïoh diang ïa ka jingshitom kaba kham khraw. Kane ka duwai jlan phi, kane kaba duwai, kren ïa ka bneng, kren ïa ka khyndew, batai lut ïa U Blei. Katei kaba phi shu pyni sha ki briew ïa ka jinglong jong phi. Ha khmat jong U Blei kita baroh kim don jingmut, namar wat ïa kaei kaba phin sa pan U Blei u la dep tip. Ma u tip lut, te nga ong ïa phi u tip lut. Lada phi leit ha khmat jong U Blei, da phi duwai, ïathuh lut kumba phi long. Ngam ong ha khmat jong ki paidbah, ha khmat ki briew. Hynrei ka jingïadei jong phi shimet bad U Blei, ha ka kamra kaba phi duwai, balei phim plie lut ïa la ka jong ka jingim? Kan ïada ïa phi, kan ïarap ïa phi ba phin lah ban ïaid bad une U Blei, ba phin ym leh mynleh, ym leh arsap, ïathuh beit ïa U Blei ka jinglong jong phi. Phin ïohi kata kan pynlong ïa phi ba phin lait na kane ka jinglong. Kata ka dei ka jingarsap. Namar ïa ka jingarsap U Jisu um lah shah. Ong ïa kane ka ktien, Trai me tip lut ïa ka jingim jong nga. Ngan hikai ïa kane. Nga ngeit kane kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Nga ïohi na ka Baibl ba ka pynkyndit ïa une u synran. Dei ynda haba u wan sha u Jisu, lada phi pule ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 47, 48, sngap ngan pule, ka ong kumne: U Jisu u la ïohi ïa u Nathaniel ba u wan ha u, u ong shaphang jong u, ha khmih u kynja Israel uba dei shisha, ha u bym don kaba arsap. Phi pule nangne, u Nathaniel um pat ju ïakynduh bad u Jisu. Ynda haba u Philip, u Andrew, Petros, mo, u Philip, u shem ïa u Nathaniel, wanrah ïa u sha u Jisu. Ynda haba u Nathaniel u wan ban ïakynduh bad u Jisu, na jngai u Jisu u peit ïa u Nathaniel, u ong, ha khmih u kynja Israel uba dei shisha, ha u bym don kaba arsap. Balei u jied ïa u Nathaniel? Namar u ïohi ba um don kaba arsap. U Nathaniel u ong kumno? U Nathaniel u kylli u, nangno me ithuh ïa nga? U Jisu u ïathuh, u ong ha u, shuwa ba um pat khot u Philip ïa me, mynba me la don hapoh utu u dieng dumbur, nga la ïohi ïa me. Wat leit klet ïa kata ba haba U Blei u pynim ïa phi, u ïohi ïa phi. Nga nud ban ong haba U Blei u pynim ïa nga, u ïohi ïa nga, u ïohi shibun ki jingtlot. Tang kawei kaba nga nud ban ong kaba pynsngewtynnat ïa U Blei ka dei, u ïohi ba ngam long arsap ha khmat jong U Blei. U ong, u kynja Israel u bym don kaba arsap. Da phi nang ïa kata ban ïohi ïa kata ka jinglong, ba u Jisu ynda u peit um ïohi ïa kaba shabar, u ïohi kaba shapoh. U ïohi ïa ka jingthmu jong phi, u ïohi ïa ka dohnud jong phi, phi thmu kumno haba phi shakri ïa U Blei. Un ïaid bad phi lada phim don ka jingarsap. Teng teng ngi leh kumba ngi sngewsynei, ei ki briew, ngi khlem sngewsynei. Teng teng ngi kren bha ïa ki briew, ne lyndet pat ngi kren ka ktien ka bym long. Kita baroh kin duh lut lada phi sngewthuh ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi. Phin ym nud ban leh arsap. Phin ym nud ban kren sniew ïa no, phin ym nud. Namar ba phi tip ba U Blei u ïohi, u ïohsngew, u tip lut ïa phi. Ha kano ka rukom phin nud ban arsap? Khamtam lei lei ha khmat jong U Blei ha kawei ka sngi ngi hap ban ïeng. Mynta ngi kaba lah ban pule ha khmat jong U Blei, thad lyngkrang. Bad dei na kata ka daw nga kwah ïa phi ha kane ka por ba phin sngewthuh haba nga pynkhreh kane ka dei kaba nga shait pyrkhat ma nga. Bad nga shem ba ka long ka jingmyntoi. Nga shait ong ïa ki paralok, ïa ki briew, bad ïa phi ruh ngan ong mynta ka sngi. Lada phi mut ban ïaid shakhmat bad U Blei, long kumba phi long. Pyni la ka jong ka jinglong ha khmat jong U Blei. U Blei u tip lut ïa ka dohnud jong phi. U tip lut ïa ka jingim jong phi. Nga sngewtynnat ba U Jisu u tip lut. Na kata ka daw nga dang shu dep kren ïa kane ha ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 21. Lada phi pule na ka dkhot kaba 15, phi lap kane ka dei ka por kaba U Jisu u kren ïa u, u wan wad ïa ki synran hadien ba ki khlem ngeit ïa ka jingmihpat jong u. Bad ki da leit phai biang sha ka kam kaba rim ban tong dohkha. Bad ki da, Petros da shong lyngkhuid ïa ka liang. Bad phi ïohi u Ïoannis u don lang bad kiwei. Hynrei U Jisu u dang leit wad. Balei u leit wad ïa u Petros? Nga shait pyrkhat ïa kata. Balei u leit wad ïa u Ïoannis? Balei u leit wad ïa kine ki synran? Petros uba la len ïa U Jisu. Balei u dang leit wad ïa ki hadien ba ki khlem ngeit wat ba u mihpat? U la dei ban ym leit wad, u la dei ban jied ïa kiwei. Hynrei U Jisu u dang leh kam bah ïa ki. Bad u leit wad, phi pule lynnong ba 21 dkhot 15, ka Baibl ka ong haba ki la ïa bam just step, U Jisu u ong Simon Petros, ko Simon u khun Jona, me kham ïeit ma me ïa nga ban ïa kine? Balei u kylli ïa u Petros? Balei u leit kylli ïa u kumne? U kylli ruh duh lai sien. Ka daw ka dei balei u wan wad bad balei u kylli. U kwah ban pynshai sha u Petros bad sha ki synran kiba ïohsngew ba U Jisu u khlem ïehnoh ïa ki wat lada ki ïehnoh ïa u shipor. Ka daw ka dei ba U Blei u ïohi lut ïa kaba shapoh jong ki. U ïohi ki don jingtlot, u ïohi ki don ka jingbymlah ban ïeng, u ïohi ynda ba ki sah marwei, ki don ha ka jaka kaba eh, u sngewthuh ïa ka jingtlot jong ki. Bad haba u wan wad u tip ba u Petros u don shisha ha ka dohnud jong u, u da ïeit shisha ïa U Jisu Khrist. U tip ba u Ïoannis u da ïeit shisha ïa U Jisu Khrist. U tip ba U Jisu, haba u jied ïa ki, u ïohi ïa ka jinglong jong ki ba kim don kaba arsap ha ki. Ki ïeit shisha. Hynrei ki shu don ka jinglong tlot namar kim pat don ïa u Mynsiem Bakhuid kiba plie. Ki khlem pat ïoh rung ha ka jingai ei ha kane ka por. Kim lah ïeng hapdeng jong ka test. Bad haba U Jisu u shah sahnarphna, ki la khlum artylli. Ynda ki ïohi lei lei ba u dkut mynsiem bad ba u ïap, bad mynta u la tep ïa u, ka jingtep ruh ki ïohi, ki da ïaleit ktah ïa u lehse ki da ïohi ba u la da ïap. Bad ka jinglong briew ka pynlong ki ba kim banse ban ong, nga te ngan leit phai noh sha ka kam kaba rim bad ngan leh biang. Namar balei? Ka jinglong briew kata, U Blei u tip ïa ka jingtlot jong phi, u tip ïa ka jingbymlah jong phi. Dei na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba lada phi tip ïa U Blei ba u don kane ka jinglah ban tip ïa phi, kan ïarap ïa phi ban ïaid shakhmat. Phi ïohi hangne, u tip te ïa u Ïoannis ba u don ka jingtlot. U tip ba u Petros u don ka jingtlot, ba u sa wan hangne u khlem kynroi ïa ka jingim jong ki, ong, balei malen ïa nga, balei phi ïa phai dien, balei phi khlem ngeit ba nga mihpat, u khlem kynroi ïa kata. Namar U Jisu u ïapher na ngi, namar ngi ngim tip ïa ki briew, ngi kynnoh, ngi pynrem shibun, ngi kdew kti shibun ïa ka jingtlot jong ki briew, katba U Jisu um kynnoh, um don interest ïa ka past, ïa kata ka ban, ïa kata kaba la dep jong ki. Namar u tip haba u khot ïa ki, u tip ba ki don ka jingtlot, tang kawei kaba u tip, kim don jingarsap kine ki briew shapoh ki ïeit shisha ïa U Trai. Te ka daw u kylli haduh lai sien, u ong, Simon u khun u Jona, me kham ïeit ma me ïa kine? Balei u kylli ïa ka jingïeit? Namar u tip ba ki ïeit. Phi kwah ban tip ïa kata, tip ïa kane, sa da pule ïa kane, u tip, u kylli haduh lai sien balei? Namar u kwah ban hikai ïa u Petros bad ïa ki synran baroh. Balei nga wan wad ïa phi? Namar nga tip ba phi ïeit ïa nga. Katno ngut na pdeng jong phi, phi shakri ïa U Blei haduh mynta ka sngi, hapdeng jong ki jingtlot bad ki jingbakla kiba bun? Hynrei phi dang leit hi sha jingïaseng, phi dang pyrshang hi, phi dang leh hi ïa kaei kaba phi lah, phi duwai hi. Namar phi ong beit ïa kine ki ktien, Trai, me tip lut ïa ka jingim jong nga. Nga don shibun ki jingtlot. Long kumta bad U Blei, ïathuh ïa ki jingtlot jong phi. Phin ïohi phin jop ïa ki jingtlot jong phi lada phim long arsap bad U Blei. U Blei u sngewtynnat ïa ki briew kiba ïathuh hok. Ynda U Jisu u kylli u ong, ko Simon, u khun jong u Jona, me kham ïeit ma me ïa nga bad kine? Phi, u Petros u ïathuh hok. U khlem batai, u khlem ong, Trai, me ïeit, nga don marwei nangta nga long. Ngi batai kumta ïa U Blei. U Petros ynda u kylli U Jisu u ong, me kham ïeit ma me ïa nga bad kine? U ïathuh u ong, hooid Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. Me tip, me tip Trai. Ïa mar syn kylli kata u Petros u khlem pynslem. U ong beit, me tip. Me tip, nga tip ba me tip ïa nga. Phi lah mutdur ba U Jisu u ong, sai ki khun langbrot jong nga, leit ai ha u briew ba shong lyngkhuid ïa ka lieng. Ai ki langbrot ka mut ïa ki mynsiem kiba kordor lashai shisngi. Ai ha u briew ba len ïa u. Ai ha u briew uba khlem ngeit ïa ka jingmihpat. Ha kano ka rukom lada phi pule. Nga shait ong ba nga barabor ban da dei ha ngi mynta ki nongïalam jong ngi. Lada ngi long kumne, lada ki briew ki long kumne. Tang ban trei part time ne ban ïathungkam ruh ngim treh. Ban pynlong chairman, long secretary ngim treh. Hynrei U Jisu u ai kam ïa u briew. U ai ruh da ki langbrot, haba ong ki langbrot ka mut ki mynsiem kiba kordor. U ong ïa kine ki ktien, u ong, bsa ïa ki langbrot jong nga, phah bsa ïa ki langbrot ha u briew ba im kumne, em? Wat leit bakla. U Blei u dei U Blei. U ïapher na ngi ki briew. U tip lut ïa kaba shapoh ka jong u Petros. Bad u khlem kylli ïa kaei kaei ka jingtlot jong u, u kylli ïa ka jingïeit. Namar u tip ba shapoh, u Petros u ong, me tip ba nga ïeit ïa me. U kylli sa shisien u ong, ko Simon khun Jona, me ïeit ïa nga? U ïathuh u ong, hooid ko Trai, me tip ba nga ïeit ïa me. Me tip ba nga ïeit ïa me. Phi baroh lai sien ong, me tip, me tip. Balei? U tip te U Blei. U Jisu u ong ha kaba ar, u ong kumno, u ong, ap ïa ki langbrot jong nga, phah ap ha une u briew. Hangne phin sa ïoh jingshai. Ba U Blei ka jingim jong phi u wad tang ïa kata. U kylli sa shisien u ong, ko Simon u khun jong u Jona, me ïeit ïa nga? U Petros u la sngewsih naba u kylli kaba lai sien u ong, me ïeit ïa nga? Ka Baibl ka ong, u la ïathuh u ong, sngap ha, u ong kumno, u ong, ko Trai, me tip ïa kiei kiei baroh. Ong, sngewtynnat bha ïa ka jubab jong u Petros. Ko Trai, me tip ïa kiei kiei baroh. Me tip Trai ba nga ïeit ïa me. U Jisu u ïathuh u ong, bsa ïa ki langbrot jong nga. Ngan ym ngiah ban kren ïa kane ka jingjia hangne haduh ba ngan da leit na kane ka pyrthei. Namar ha kane ka jingjia nga shem ba U Jisu u dei U Blei. U bym long kum ki briew. U bym wan ban pynrem. U bym wan ban wad daw ïa ki jingbakla. U bym wan ban kren ïa kiei kiei ki ban pynsngewsih ïa ngi. U wan ban wad tang ïa kata kaba jylliew jong ka dohnud jong ngi. La ngi don shisha ne em ïa ka jingïeit kaba shisha ïa U Trai? Bad kham bun ki briew ki don kiba ïeit shisha ïa U Blei, hynrei ki don ki jingtlot kiba bun. Bad don na pdeng jong ki ki ong ngim treh ban shakri ïa U Blei, namar ngi don shibun ki jingduna. Phim tip kane ka jinglong kaba phi sngewthuh ïa kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi phin ïaid bad une U Blei. Wat leit klet, U Blei u kham sngewthuh ban ïa ki kmie ki kpa, u kham sngewthuh ban ïa ki pastor, ban ïa ki tymmen basan, ban ïa ki phadar, ban ïa ki nongïalam. U kham sngewthuh ban ïano ïano. Uta u dei U Jisu Khrist. Te ka daw ngan shakri ïa une U Blei, ngan ïalap ïa u, ngan kren shaphang jong u, namar u tip ba nga ïeit ïa U Trai. Wat la nga pyrshang ban leh bha ha ka jingim, nga pyrshang ban ïaid beit, nga pyrshang ban im ka jingim kaba dei, hynrei nga khlem pat lah lut. Pynban nga ngeit ba U Blei u tip lut, bad nga ïohi ba u tip ba ngi long kiba beit ha khmat jong ka jingïadei bad u. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa phi kane, ba kaba nyngkong eh ka jingmyntoi lane ka jingkyrkhu, ba la phi tip ba U Trai u tip lut ïa ka jingim jong phi, ka weng ïa ngi na ka jingarsap. Wat ju leit ïasyllok ïa ki briew, phi leit duwai ïa ki briew ba phi kwah ba tang ba phin khring ïa ki sha ka balang jong phi. Wat leit leh kumta. Blei u ïohi lut ïa ka dohnud jong phi. Wat leit ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki jaka baroh tang ba phi kwah ban pynroi niam. Leit namar ba phi tip ba U Blei u la pynim ïa phi, bad ba phi ïalap ïa ki briew ba kin lait na dujok bad ba kin poi sha bneng. Kata ka dei kaba U Blei u kwah ha ka jingim jong ngi. U ong leit sha ka pyrthei baroh kawei, ïalap ïa ka gospel, pynlong synran ïa ki bynriew baroh. Ha khmih, ngan long ryngkat bad phi haduh kaba wai ka pyrthei. Un long ryngkat tang lada phi pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. Un long ryngkat haba phi leit ïa ka ban pynïar niam. Check bha ïa ka motive ka jong phi ba phi leit syllok ïa ki briew. Ba phi da leh jan, nga i don ki briew kiba leh jan ïa ki briew, leh bha lut baroh ba ki kwah ïa ka ban trap ïa ki, ban khring ïa ki. Ynda haba kito ki briew kim treh, ki ïohi ka sign na ki ba kim treh ban leit bad ki. Kin ym leit shuh hi ruh, bad kin dei kynduh surok ruh kin ym kren shuh. Kata ka dei ka jingarsap. Nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, to ngin tip ïa kane kawei, ba U Jisu u tip lut ïa nga bad ïa phi. To ngin long kumba ngi long. To ngin weng ïa ka jingarsap na ka jingim jong ngi. Kaba ar, lada phi tip, ngan bteng ïa kane, ngan bteng ïa kane ka jinghikai. Lada phi pdiang ïa kane ka ktien kaba nga hikai, kan ïarap ïa phi, kaba ong, me tip lut ïa nga, A Trai. Phi tip, kane kan ïarap ïa phi sa ha kawei pat ka liang. Lada phi tip ba U Blei u ïohi lut ïa phi, ka ïada ïa phi na kawei ka jinglong kaba sniew tam ha ka jingim briew, kaba U Blei ïa kane um lah shah. Kan ïada ïa nga bad ïa phi na ka jingsarong. Ka jingsarong ka dei kaba U Blei u ïohi kloi bha. Nga lap dei tang ïa kane ba U Blei um sngewtynnat. Nga ïohi na ka Baibl ba ïa kane i kumba U Blei u ïohi stet. Ngan da shong hangne khyndiat. Phin da pule na ka Salm kaba 138, na ka dkhot kaba 6. Phin ïohi ba U Blei u kren ïa kane ka ktien. Ngan pule, u ong, naba la U Trai u long hajrong, pynban u khmih ïa uba rangli, uta u dei U Blei. Hynrei ïa uba sarong u ithuh na sha jngai, u tip naduh jngai, u ïohi naduh jngai, u sngewthuh naduh jngai. Da pyrkhat bha ïa kata ka ktien. Lada phi tip ïa kane ka dkhot ba U Blei ïa uba rangli u khmih ïa u, wat la u shong ïa lade sha ka jaka kaba ngi ngim lah ban pyrkhat, sha jngai bha, sha jrong duh. Pynban ïa uba rangli, ka mut ïa uba sngewrit, u dang don por ban peit. Hynrei ïa uba sarong, naduh jngai u la ïohi. Nga kwah ngan ong ïa phi, la phi kwah ba phin ïaid shakhmat bad U Blei. Ai ba kane kaba nga hikai mynta ka sngi kan ïarap ïa phi, ba phin da sngewthuh ba U Blei u tip lut ïa phi. Teng teng ngin da la tip palat ïa ka ktien U Blei. Wan sa ka jingsarong ba ngi sngewtip. Teng teng don ki briew la lah palat ban im beit im khuid, sngewsarong sa ïa kata ka jinglong ri U Blei la jong pat. Teng teng da ngi la lah duwai slem ruh, la duwai bha man la ka sngi, la lah shah jingit, sngewsarong sa ïa kata ruh. Teng teng da ngi la lah ban ai shibun sha ka kam ka jong U Blei, ngi la lah ban ïarap ïa kiba duk, sngewsarong sa ïa kata pat kaba ngi lah ruh. Phi i, ka jingsarong ka dei ka jinglong kaba U Blei um sngewtynnat, u ïohi na jngai. Kane ka jingsarong nga shait lyngngoh ba ka don haduh bneng. Ngam ju lah mutdur, nga ong kumta, phim lah mutdur ba u Lucifer u don hajan jong U Blei da. Nangno ba u leit ïoh jingsarong ne u Lucifer? Nga ïa kata ngam lah mutdur, hynrei nga ïohi ba ka long kumta. Phi pule ïa u Lucifer, lehse ngam don por ngan pyni ïa kane shibun namar nga kwah ba ngan da batai bniah ïa kane, lehse ngin ïa batai khyndiat, lada ka la kut kane ka por jong nga, ngan pynkut, ngan sa bteng biang. Pule na ka kitab Isaiah, ka lynnong kaba 14, na ka dkhot kaba 12, ka kren kumne ïa u Lucifer. Kumno me la hap na bneng ko lurshai, u khun jong ka step? Kumno la ot noh ïa me sha khyndew, uba la ju pyndem lin ïa ki jaitbynriew? Une u dei u jingthaw uba kordor palat ha ka bneng baroh kawei. U dei u lur step. Lehse ngan sa pynshai ïa phi balei ïa une la ai kyrteng u lur step lane u lurshai, morning star. Bad la ai kumjuh wat ïa u Jisu ruh ba u dei u lur step, u khlur uba tyngshaiñ. Ngan sa pynshai ïa kata. Hynrei peit ïa ka jinghap jong u, ngin sa ïakren shuh shuh ïa une. Khnang ba phin dup tip ruh ïa une u Lucifer. Phi tip, haba nga pule ïa kane ka kitab Isaiah ka lynnong kaba 14, balei u leit hap? Balei leit bret noh ïa u sha ka, mo, na bneng? Bret sha kane ka sla khyndew. Ko la long ksuid rangbah Soitan. Phi pule na ka dkhot kaba 13 jong kane ka lynnong kaba 14 Isaiah. U don haduh san tylli ki nga. U don haduh san tylli ki nga, ki nga. U ma nga. Phi ki briew ba sarong ki don u nga. Phin ktah ïa u nga te kin ïap artang. Bad une u Lucifer u don san tylli ki nga, sngap ngan da pule, u ong kumne. Me la ong ha la ka dohnud, une u khlem kren da ka shyntur. Hynrei ha ka dohnud, phi, ka jingsarong ka dei kaba mih ka dohnud, te ka daw nga sa kren, U Blei u tip lut. U ong, me la ong ha la ka dohnud, u nga uba nyngkong u dei, ngan kiew sha bneng. Ta u dei u nga uba nyngkong. Ba ar u nga u ong, ngan kyntiew ïa lade ka khet ha bneng ki khlur jong U Blei. U nga uba ar. Uba lai u ong, ngan shong halor u lum ka jingïaseng ha kiba kut shaphang shatei. Uba lai. Uba saw u nga u ong, ngan kiew sha lyndet ki lyoh, bad uba san u ong, ngan long kum uba hajrong tam. San tylli kine ki ktien ba ong ngan, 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 ka mut u don ka nga. Bad ynda haba ka jingsarong jong ka ma nga, ka jingsngew ma nga, ka rung ha une u Lucifer, U Blei u kynjat ïa u na bneng ha ka shi minit. Te ka daw, lada phi pule na ka Baibl, U Blei um sngewtynnat ïa ka jingsarong. U sa ong ha ka shithi jong u Jakob lynnong ba 4, dkhot ba 6. U Blei u ai ka jingaiei ha u briew uba sngewrit. Hynrei un ïaleh pyrshah ïa u briew uba sngewkhraw. Phi, hangne U Blei u ïaleh pyrshah. U ai tad daiñ, duh noh ïa kato ka position kaba u don. Bad haduh mynta u long jealous ïa nga bad ïa phi. U long jealous ïa u Adam. U bishni ïa kane u Lucifer bad un ïakhun ïa kane. Phi kwah ban ïaid bad une U Blei shakhmat, tip ba U Blei u ïohi lut ïa ka jingim jong phi. Weng ïa ka nga, ka ma nga, ka ha nga, ka jingsngewnang, ka jingsngewlah, ka jingsngewtip, ka jingsarong baroh. Lada phi weng ïa kane, phin lah ban ïaid shakhmat bad U Blei. Bad ka jingsarong ka ïap dei ynda ba phi tip ba U Blei u tip lut. Phi tip ba phi tlot, phi tip ba phim lah, phi tip ba phim don ha ka jingshisha. Phi tip em ba phim don ei ei ruh em, lada U Blei u shim noh mynta ka sngi ruh phim don ei ei ruh em. Lada phi sngewthuh kumta, kan wallam ïa phi sha ka jaka jong ka jingsngewrit. Te wat ïaid bad ka jingsarong, namar U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi. Kane kan kyrkhu ïa phi da phi shakri ïa U Blei. Te ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Pa, nga ïeng na kane ka jaka. A Blei, nga sngewnguh ïa me. A Trai, wat ha kane ka por ba nga kren, me tip lut ïa ka jingmut jong nga. Me tip lut ïa ka dohnud, me tip lut ïa kaei kaba nga kren. Bad A Blei, nga da duwai ïa kine ki briew kiba sngap ïa kane ka jingkren, ïa kane ka jingduwai ruh. A Blei, me ïohi lut ïa ki. Pynlong ïa ngi kein Trai, ba ngi duwai mynta ka sngi ba ngin ym ïaid bad ka jingarsap, ba ngin ym don jingsarong ha ka jingim, da kaba ngi tip lut ba me tip lut ïa ka jingim jong ngi. Nga ainguh ïa me namar kane ka nongrim kan ïarap ïa ngi ba ngin jop ïa ka jingarsap bad ïa ka jingsarong. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.